the safety of the laborers. Chief Executive Member ka Giant Hills Autonomous District Council uba Thombor Shiwat ulapan pau ya ka Jingbam Iahap Jingmut Halor ka Jingkyrshan da ki Rio Shimet Persha ya ka Executive Committee jong ka Council da ka bekeno baki dei ki Nongkhrong ki baap ya ka Jingkyrshan bat ka Jingyap na ka Sarkar. Ya ka ne uba Shiwat ulapan pau ha ka Jingple ya ka Additional Building Office jong ka JHADC ha ka sngi baar. Habapan pau halor kate ke Jingkyrshan tho uba Shiwat ula dawa ban yo lang kabha Pyniaryngkat lang kumju bat ru halor ke Jingbam la ban siu dep ya ke tulop jong ki Nongkhrong ka JHADC. Ya kate ke office latrai ha ke Jinglut ke balai klor bat lai pupra lak tingka bat ke ne kalawan lingba ke skim MDC bat ru ke Jingyo Jingkyrshan lingba ke Sarkar Pedeng na ke benta usnem Hajar khat pra hadu Hajar khat kendai Hajar khat kendai hadu arpo bat Hajar arpo hadu Hajar arpowei. Iwabon inang yalam ichong kalay mo petagera mayo. Nakka. Ngai video yo nga. Lele kat lele. Lele tok huyok tembiok yi. Henry lele lek ile. Iwa tok huyok yo ni. Iyo pun penyo. Ya kate kejing long kosi hakmat ke